mynta ka sngi kawei ka jingjia ba sngewsih kaba la jia ha shnong Rangblang, South West Khasi Hills District, uwei u samla ba la tip kyrteng u James Wilson Thongni, ka 9 snem, u la duh ïa la ka jong ka jingim na ka daw ba la suba shah bat ha ka bording hajan ïing sah jong u. Ha ka tyllong khubor ba la ïathuh da ki nongshong shnong, u secretary jong ka shnong Rangblang, u Bah Boxstone Thongni, u la ïathuh ba kane ka la jia mynta ka step 30 tarik u Risaw 2024, ha kaba ïa une u khynnah la lap da ki khynnah shnong katba ki dang leit tam sohot ha katei ka jaka. Hadien kata ki la pyntip noh ha ki bor jong ka shnong. Shuh shuh la ïathuh ba ïa une u samla la pynkit wut wut sha Civil Hospital Nongstoiñ, hynrei kaba sngewsih ba une u samla u la khlad noh. Namar kata, na ka liang ki bor jong ka shnong ki la pynpaw ka jingsngewsih bad sngewbitar ïa ka office MePDCL Mawkyrwat ba ka dei ban leh ei halor kane ka jingjia bad kyrpad ruh ïa ki bor ba halor ban tuklar lem halor kane ka jingjia. Na ka liang ki bor shnong bunsien ki la dep ban pyntip ha ka office ba dei peit ïa ka bording ba shibun ki dieng post light ki la sator, ki la wan ban peit ïa ki, hynrei ki khlem shym la pat ïoh ei ei. Hynrei kaba sngewsih kaba la jia mynta haduh ban da shim ïa ka jingim jong une u samla. Une u dieng post light la ïohi ruh ïa ki mrad kum ki risang khnai ki la ïap ha tynrai jong une u dieng post light ha katei hi ka jaka. Nga tharai de bru u shu am ne post. Namar por. Che ba dai tau tau man pam la. Ine do i pam ta sa. Shnong ngi don ka jingsngew noh mynsiem sngewsih hi. Namar ba dei ka jinglap jong ki khynnah. Nangne mynstep ha por 8:30 ïa i trai, mat da mar ki khynnah kim da tip bha ïa ka por, hynrei shu lap ki trai ba hangne don u post uba la hap u sainar. Te hynrei jingshisha ngi ka shnong ngi la pyrshang ban ai report. La bun bun tylli ki report ngi la phah sha ka office ban ong ba ki don ki post, ym dei tang ne, ki don ki post ki sainar ki long thik kum ki sainar wah jaiñ. Te ka office ba dei khlem leh ei. Te ngi jingshisha ngi la ïakynduh office, ka office khlem pat ïoh. Nga la ong shisien ba lada jia ei ei phi ap tang te ban ïap briew. Da la ïap briew phin leh kumno? Phi nang lah pynim ïa u briew. Te jingshisha office ka hap ban leh ei ei halor kane ka jingjia. Ngi ka shnong ruh ngim hap ban ong ba ngim don ka jingshong suk shong saiñ lada ka long tang kumne. Ngi hap ban ai ka report kaba thikna sha ki bor kiba halor. Te nangta ruh nga sngew ban ong ba mynne mynstep ka jia kumto, ngi nang mut ba ka jingjia tang malu mala. Ynda la wan peit ngi ki rangbah shnong ngi lap pynban ba u post la ing ding haduh tynrai jong une u post. Wat ki mrad ki mreng ruh ngi ïohi hangto ki khnai, ki risang ki la ïap. Ka paw ba une u post la bun bun sngi u don hangne. Te ngi don bok ba ïap tang uwei u briew, jingshisha la dei ban ïap bun ngut ki khynnah ki wan khar soh stap hangne. Namar ki don ka ding soh stap hangne. Te ngi kum ka shnong ngi dawa ïa ka bor jong ka aiñ, khamtam ka MeSEB Mawkyrwat ka leh turti palat. Kam dei tang hapoh shnong jong ngi, bun ki thaiñ jong ngi ngi ïohsngew ba don ki post kiba la jan khyllem, la jan khyllem. Ki la bam sarang. Wat kine ki post kiba leit, ki post shnong ruh ki la bam sarang. Hynrei haduh mynta nga ïohi ba ka MeSEB jong ka Mawkyrwat kam leh ei ei, kam patiew ei ei. Te ngi kum ka shnong ngi phah ïa ka khubor ban ong ba ngi don ka jingdawa ïa ka office ba ka dei ban leh ei ei halor kane ka jingjia, ka jingïap jong une u briew uba kyrteng u Jim Wilson Thongni, ba dang 19 snem arta, u khun jong u Bahalumlang Wanniang bad ka Alinda Thongni.